Ktien U Blei hangne Sngi bangila ban wan biang Shagiyeng Sem ke jong fi bat ban ai biang hangne Ktien U Blei ke bakodor. Nganget ba kani ke jinghikai ke bangadon ban kren. Hangne Sngi. Kani ke jinghikai ke basuk ke babila ban sngoto. Kani ke jinghikai ke ba don jingmut ke ba don Nonglum. Bat kan long ke Jingkyrkhu ke jingem ke jong fi. Haba fikwa ban poi shaki aka ke bakraw haga jingem. Haga ni ke jingem ngi kynduh shibon ki aka ki bateng teng ngi don kamban sngoto. Balai ngi kynduh ke jinge. Bagadon ke por ke bangi haban sngoto ro. Ki Nonglum na ke Ktien U Blei kum nungin le. Bangin la ban poi shagatong jong ke jingem. Tiga jingkren jong aman ta ke Sngi. Ngan shim tang na kawai ke lenong na ke kitab sam. Bat ngan ai kerteng ke jingkren jong ha. Ki nyau teli ki Mawnongrim jong ke Jingkyrkhu. Kataga de ke jingkren jong ha hagani ke Sngi. Let's sing an book kumne. Ki nyau teli ki Mawnongrim sha ke Jingkyrkhu. Kataga de ka ke Ktien U Blei ka bangakwa ngan bu ke foundation men ke Sngi kan Nonglum hangne. Namala da fitip ke Nonglum baro nyautli mdai tang ba finyo ke Jingkyrkhu. Hendrai kini ki Mawnongrim nyautli kin kelalong ru ki banyarap ke jinglong jingim jong pi ke yeng ke sem ke jing Sohthri Blei ke jingde shimet ke jong pi bat U Blei bat kan yarap ru wat ke jingde bat ke jing ke bangi shem ke jingim bangin laban job ki nagapor shagapor tengah ai kerteng ke ngan ong biang sisien ngai kerteng ke jingkren jonga ki nyautli ki Mawnongrim shaga Jingkyrkhu U Blei. Jowai ke bangan keren ini na bangan keren lingkot kawai din kawai na madu nyautli ngakwangan pendap apa ini ke 10 minit na kata Jowai ke tangan ai kendiat kini ke jing ai jingmut. Lada pin pulih na ke Bible pinyo I ba U Blei umla setia ban Kyrkhu U brio. Sabar na ki Nonglum ki ba U Blei labo. Bat lada kadai ba U Blei un jubab ke Jingduwai ke jong brio. U Blei ukwa ba kitu ki brio. Kire ban sa sngoto ru ki Nonglum na ke Ktien U Blei ka ba labo. Ke kitab sam kawai ni lenong ki bang syat keren barabor. Kelenong ke bakhat wei ke khat ke balai. Ngapalai U debit bau ong ke Ktien. Lada pi pendu no ki Nonglum. Pinda hok ru pin le ayu. Kataga de Ktien ka ba don kam ba pin skoto. Baladangi hok ladangi ya bet. Ladangi persang ban le hok ru. Hendrai ladangim don Nonglum. Ka Bible ka ong pin le ayu lada pim don Nonglum. Nakatagadaw ngakwa bangan ai ki Nonglum mentay ke Sngi. Nakani ke kitab sam nga shimtang nang ne markatagaday naga kitab sam kalanong ka balay punyo. Kani ka day ka way nakilanong ki ba Shillong ka Jingkyrkhu ka jingim jonga. Bat ngakwa nga niya Bynta lang bat pi ki ba juit ban snap ka Ktien U Blei. Bafiru pinyo yang lang nakani ka kitab sam kalanong ka balay punyo. Bat nga shim nang ne nyautli kilong ki Mawnongrim jong ka jing Sohkry Blei. Kabaningkong ngini puli na ka kitab sam kalanong ka balay punyo ngan puli ka way ka dukhat ngan penshay no ngan puli ar ka dukhat ngan penshay no naman ngan pendap baro nyautli hagani ka jingkren ka jonga kabalingkot. Kani ka kitab sam kani ka jong David bat hagalanong ka balay punyo usdang na kani ka Ktien. Uang wat penkhuslai yalade namar ki Nongle sneo
limni wat bishni ya kita kibale bomhok. Kata kedai ke poin lani kam Mawnongrim ubandingkong tam. Upala dengan keren tangi uni Mawnongrim ubandingkong. Nganum la pendep hagani ke jingkran jong abrokawai. Dengan sim tang kendiat hagani ke por. Kenang ba findup yo yaki Nongrim mentai Sngi. Marsin sedang ngani ke sam ke balai penyau. Fiyo ibo debit ubo ingani ke Ktien Uang. Wat pen kuslai yalade. Utaw de Mawnongrim ubandingkong tam. Upang adanget bau new Mawnongrim ubandingkong udai bapidai banum banpet bah bau num klem lani pinum kenria nang ta. Kani ke pertai ke bangi im. Kani ke jing im ke bangi im bangi hagani ke pertai ke bamenta kam tam lelai menta. Finyo I kat shabapai kat shabapet kat haga bapiya kynduh. Lakalong yeng, lakalong abara, Snong, Sohthri, Jaka, wat haga jingidai baga Jingkyrkhu Blei. Kaba khambo ni kadai, kaba pen kuslai ya jingim jingi. Kirung aga jingmat ndangi yo sngau ya eke, ndangi yo iya eke rung aga jingmat ke jingperkhat. Bat ndangi ra ya tongi let yeng, ka pen kuslai, bat ka pen jenjar ya jingim jingi. Nakita daw ngayo nakini khot ngat palat ni Ktien. Baga Bible ke kren dagabo sedang nang ni directly let singan ong bet clearly usdang bet ke Ktien ke badan kamwang wat pen kuslai yalade. Fitip ubriu ubala bandan yo ni Mawnongrim ubandingkong. Baula banum pen kuslai yalade utau ubriu ula job sibon haga jingim. Kapa kata-kata bangingim la setiaya gani. Ngidai ki priu ki balong la kloy ban priang lut. Yak eke besniu ngilong ke dasbin. Haga bagi priu ki wan bread eke jingmat jingi. Karung siya jingmat, karung siya donot, kapin sniu lut eke jingim namar balay. Ngiyo, na bangiyo eke kapin kuslai. Yak jingim ko jingi. Bat nda kapin kuslai. Ke jing kuslai. Kalangkum ke kinja, kalangkum ke kinja pot ke barung. Ke karap, kalangkum ke corruption. Ke barung sepot jong brio. Bat kapin sniu lut. Fitip kapin sniu eke jinglong. Kapin sniu ke jingim, kapin sniu singap hangan ong ifini Ktien ke jing pen kuslai ndau briula kuslai ke tau shibon ke jingpang ke baharukam madai ke takadau ngapin ifi menagi Sngi bakat kum naga Bible Filap bau Jisu ang haga gospel ke tong Matius kelenang ke Hynniew kedan ke Ktien ke buang balai pi kuslai himla pentam sipro kerenyang na pipure yo Paul ke stisi ke Filipi kelenang ke besau na ke dekat ke Hynniew wang ini ke Ktien wat pen kuslai ala dia wang wat kuslai ke ru Hendra ke eke berot ke Jingduwai ke jingiaroh to pin tip ke jingpan jong pisau Blei. Tiga jingsuk ke jong Blei. Kapa palat ke jing shampang. Kan ri jai ya ke jingmut bat ya ke donut jong pi hau Chris Jisu. Ketaka ke jingkordor ladangila banginum kuslai ke eke ru. O Petra suang bread ya ke jing kuslai. Namar usumar suker mau syapang jampi. Nakataka daw Mawnongrim ubandingkong ubang akuangan keren matang Sngi kadai. Tungin nile kat bala banginom pen kuslai. Sikantian ngan ong ifi. Siya bangin poin siya ka poin ka baar. Lada ka Bible ka po daga Ktien wat pen kuslai. Lada pipulin ang tayo Jisu ang balay pi kuslai. Now Paul wang wat kuslai. Ladaw Petra suang bread ika jing kuslai. Fitip kamut ayu. Kapamut baga jing kuslai ru. Kadai ka jing jiat jong aba jong fi. Kadai ka choice. Let's see dan apreng jong fi fila benong. Kat ni ngay kynduh jing ja. Kat kani ka jing ngay kynduh hatong anum kuslai. Hendrai syangan ong ifi kadai ka par. Kadai ka choice. Lada fijit banum kuslai.
Hynniew fidan jingiaroh baru Blei. Lada pijet ban num tre ban khuslai. Wat lada ke jing ke jor ke jingiaroh nganum khuslai. Nama ngatot Hynniew Blei uba Sohthri. Nama ngatot Hynniew try uba lada job lot iki baro. Bat lada finang banum pen khuslai. Hynniew fin kamajan baru Blei haga jingem. Kabaar Mawnongrim ubaar ngan puli nagadkhat ke balai jong ke kitab sam kalnong ke balai punyo Mawnongrim ubaar ong ke Bible kumne tu shania hautrai bat le ke babha shongagari bat tu be ye ke jingshisha Mawnongrim ubaar ngan krenstad agani ke par Mawnongrim ubaar udai ke jingla ban shania hautrai ni shania Yaki tang bangi klem not ban shania shisha U Blei. Nakwa ngan krani gani bakani rapi fi. Pishanga ke kali ban let jinglet. Pishania yo driver uba pimito. Don lele ke bashanga ke flight. Kaba yo pilot rukim yo Kishong daga jingmane. But kita shania yo pilot. Nakilet show doktor. No doktor uang ban put. Kishania berkisah baun at baun taring amet joki. Ngishania yaki baro. Henry klem not ban shania lut U Blei. But day na katagadaw ngi kynduh shibon ki jingjar. Day na katagadaw ngi iba ngi long panic ngi kijingmat. Naman ngi klem not ban shania hautrai. Fitip ke kitab proverb kalanong kabalai. Labi puli na ka Bible khat ka besan. Kong tunget hautrai dalaga donut baro. But what num shania halaga jong jing shampang. Nakren yaga basuk tangba kadai kabangi kynduh haga jingim. Fitup lada fi shania shisha U Blei. U Blei wang kitagi ba shania hanga. Nganum penle rain daleleru. Blei wang ini Ktien wang kita ke bersania hanga kilong kumbaya ke Jerusalem la ker saudong de kilom kum tau try ulang saudong ya kita ke bersania hau try nak kata daw ngayang nang ni daga jingai ngayo iba kani ke sam ka balai pinyo kadai ki Mawnongrim me ke Jingkyrkhu Blei ka beningkong banganum pen kuslai ka baar banganang man shania lut how try what lada POE baki ake milang show what lada Ri-Bhoi aga Jaka kaba pisa marway what lada Ri-Bhoi aga Jaka kaba pisa iben pisa nyo ben Henrikin mau lada pi ito yo try but lada pi shania shisha aga Jingkyrkhu ga jau unam penle ran ya kita ge shania o tau de Mawnongrim baar kabalai hot kabasaungan puli na sam kabalai pinyo kani Ktien kabasngot nat palat kani kabasaw kani kawain na kid hot let sing ala manong kabakraw palat aga jingem bagata day uang kani Ktien to pensngo bahaya la di how try ti un ai hame yaki jingkwa jongka donut jongme Ngasngot nat palat ini Ktien ngajus ngo kuman ong no na kawai Ktien ngakwa bangan syong ngani kadkhat malag Sngi henrai teng-tengi klem la berkata kadai ngidang jit hiban pensngo bahaya la di haki ngidang pensngo bahaya ke kam ngidang pensngo bahaya la di spa
Ngidang pen sngo baha ki jing sngo baha ki babon ki bangi kynduh ngidang sngo baha ki brio ngidang pen sngo baha ki eke ngi klem nang ban pen sngo baha yala de how try ngas sngo nat bag Ktien English kong delight yourself in the Lord. Kani Ktien delight kani Ktien ga sngo nat ka pen sting ye ga jingim kawan ra ye ka ta jinglong jingim ka bakat bakya Lada pipin sngo baha how try. Hynniew bakan dan ke Jingkyrkhu ke bakrau ke jingim jafi. Fitip kaniru ke dege choice. Kaniru ke dege jingchir. Kani Ktien ke dege Ktien kabau Blei u David hangne u kren shanga ba japi. Lyngba ke jingpen pau bawang pen sngo baha yala de how try. Nai pen sngo baha yala de haki eke. Nai pen sngo baha bapidan ke spa ke pau ke kam ke jam ke babiang bapidan ke shongkha shongman ke babiang. Wat wali pen sngo baha hangta kita kilong temporary. Handai ke lada pinang ban pen sngo baha yala de how try. Hynniew kanan ke eke ke bakrau. Fitip kamut ayu pen sngo baha yala de how try. Kapamut ngan ong ifigani Ktien. Number one, fi hap don ke jingnang ban sngo baha ha ke Ktien U Blei. Fi hap don ke ta ke jing sngo tho ba pinda sngo baha kumba ong kita proverb ba ke Ktien U Blei ke jing shem ke Ktien U Blei ong ke Ktien U Blei ba kalang tik kumo ba shem shibon ke jing lute. Job Wang igini Ktien. Wang ala sumari Ktien jagar miang shentur ke jome. Nga kham sngo baha bani ke jingbam ke babang. Utaw di Job. Lada pipuli na ke Bible ke papin sngo baha ila di utray kamat. Ke papida shem sngo baha ya ke Ktien U Blei. Pi shem sngo baha ya ke ban Sohthri U Blei. People sngo baha ila de haba bi Sohthri U Blei. What Sohthri U Blei daga bamban se? What Sohthri U Blei daga ba shupenbar mano? What Sohthri U Blei daga jingtmu ba bakla? What Sohthri U Blei daga ba pikwa eke? Andre shim baga jing Sohthri Blei kadega Jaka ka ba pi enjoy the presence ka U Blei. Ka ba pi lek men na ba pi yo ban Sohthri U try. Katakin kadai ka bangi pen sngo baha yala di how try. If you know it, ban pen sngo baha yala di how Blei. Nasngo nat ini Ktien uang unai ia ke jingkwa ke donut jongpi. Fita balai ke ni ke khot ke don kam ngan shuong ifi Ktien. Uang hangne lada fijiat ban pen sngo baha ila dia utra unai ke jingkwa ke donut. Fita balai uang kumta ke daw ke dei lada ke donut jengi kampat nang ban pen sngo baha u Blei umpat la ban Jingkyrkhu nama ke donut jengi kadang jiat ban pen sngo baha ke lada fijiat ban pen sngo baha utrai bat lada ke donut jongpi ke shem sngo baha u Blei. Hynniew ke ta ke dei ke bakrau palat. Nga siya ilap yung ni kaway, let's say tangan na puli dekat Bible, ang ni kapar, nga ngadang dan bon par, na mga kren lingkat, yung ni points. Ngan puli ke kitab Ecclesiastes kalanang kabasan. Singap ngan puli na ke kitab Ecclesiastes kalanang kabasan, nakadakot ka bakat kanday, bakadakot ka ba arpo. Uway baro ru, how ba Blei ulaay kispa kipo, ula ay bori uban bam nakibat ban shim yalaga Bynta bat ban lekmen halaga jingtray kani kalang ka jing ay u Blei skap ang sutrat ini Ktien ka baang this is the gift of God kani kani ka jing ay sngo baha no Blei if you tray ka kam ka jam if you bam ka nugu jing bam na file ike le ikada ke jingman naman ka pa sngo baha ila di utray kadai pa pipriang ike Jingkyrkhu baro ki ba Blei ay singap uang ike ni Ktien ngan pulilot ke dekat barpo namar kinmau ike Sngi gerta jong u namar u Blei ngakwa Hynniew ike dekat uang namar u Blei uyadei bat ke jingkman jong ka donut jong
Fila da fikwa bandan jingadai baru Blei. Bat lalaka dono jong pi kanang ban kemen bat pinang man pinsngo bahaya la dia hotrai. Fidan jingadai baru Blei. Walay mat baka bayadai baru Blei gadai babi sngo sisa. Walay mat baka jingadai baru Blei gadai babi shu uot sa, fishu knyum sa, fishu jinjar sa. Walay mat baka takadai kabay penjan ni fishu Blei. Hanay kan mau kani kadai kadai ka bangalap ba usalaman wang. U Blei u don jingadai bat ka jingman jong ka do nuot jingi. Nakatadaw ngakrene kani daga jingsngo to baka ni ka ba pinsngo bahaya la dia hotrai. Kani ka way na ki ba kodor palat haga jingim. Da file igani finyo I ka Jingkyrkhu jong Blei ganwa nama wang un ay ka jingkwa jong ka do nuot muddur ladangan syukuran hangne muddur haga Ktien pareng wang and he will give you the desire of your heart. Kani ka Jowai ka Ktien ka desire fi ubriu dan ka desire ka babun. Lalang keren ka desire ka jingkwa ya ka jing terang ka jing angnot jong ka do nuot ngidan sibon. Bat teng ngi kremyo ya ka jingkwa nama Blei ka baningkong ka bo Blei kwa ka dei kwa shuai ka do nuot jingi bangin yo ike ukwa shua ba ka do nuot jingi kanang ban pinsngo baha shua hautrai. Lada filanang man pinsngo baha lada ka do nuot jong pi kalabiang bat kaladon ka jingadai ka bajan baru Blei ka jingkemen finyo I unom benuot ya ka ban ai ya ka ike baro haga jing jong fi. Namar pangamyo ban syong slam ngadan sa Sohthri ke point na gini ke par. Ngan puli biang iya ke tu ke sam kabalai punyo bat ngini syong lut tang ha gini ke sam. Kababut nang ni Mawnongrim ngan chupen gen mau piu baningkong ke wat pun ku slai ladi. Kabaar shania hotrai kabalai pun sngo bai ladi hotrai. Kabasau aga ni ru ke bakrau. Kani kabawanra iya ke jing embryo. Kabangan sepuluh. Ngasngaw benut bangan hapan keren lengkot ya gani. Ngasat snutanat ya gani Ktien sikat day haga jingem. Kani ka bang keren kam day tamang syukuran. Kadai ka bau Blei udah keren siya do nut jonga. Sngap ngan puli uang kumne. Nakalenang ka balay pinyaw ke kitab sam ke dekat ka ba san sngap ngan puli ka uang kumne. To aiti yala kalenti hautrai to shania roa ti un penlong yaka ngakwa bagata ka dekat kan kelaim bat pinda syai gani ke jingmat fitip ini Ktien ibangan bu gani ke par kapa pipuli na gani ke kitab sam kapa ang IT haga Ktien English ubo na Ktien commit fi kani ka Ktien IT ngayo iba ikumbak kala herdor kala baklaru naga jing sngoto jongi bubun tengtang hagini ke bilet jingiaseng nga siya yoi bagi siya kali ke brio pila IT Sohthri bat kito ke brio kibala priang jisu kiong at ngila IT Sohthri tangga mo labiang. Haday walid sim bagani ka Ktien kadai tangkumta. Fitip kani ka dekat IT ka kraw palat ka jingim. Ka kraw tan. Nganget nganla ngan pendap igani. Hakaway ka par. Kidan ki snam ki banga Ri Blei. Ngam sim sngaw to ini ka Ktien. Bat nga klem yo iya ka jingiaroh. Nglem yo iru bangan suk habang Ri Blei. Nglem yo iru bau Blei juba biga Jingduwai juga. Tak ada kowe ke Sngi bau Blei Ukuran siya. Fitip ukuran nang no. Ukuran yang nag siti ke jong Paul Sohkymphor. Kabaar ke jong Paul Sohkymphor. Kalau nang kabeningkong ke dekat ar. Ngan wanra ini ke Ktien IT. Sngap ngan puli wang kemne. Ngan puli dekat ar. Namar ke ni ke tau. Nga syakru iya kini ki penban ngam sengaw leran. Namangala ito yauta ubangalanget. Bat ngadanget skamru baulong ubala banda yakata kabangala IT hau hamar kata Sngi.
Fitip kini ke dekat. Ngaju kam try ka. Ngaju ang try a blei. Mekrening anang ni. Hagapar ka bang adana preng struggle. Ngakit shibon aga yeng sam. Ngakit shibon ke kamu blei. Ngakit shibon ke jing jar ke jing Degen ke dekat ka penlong nga. Bangan light lot war. Bapleng ngam sngaw ai la nga kynduh ke jingja. Haga jingem ngam sngaw le ran. Naman ngala ito yung tao pangalangit. Bat nga da ngets kam. Baulong o bala ban kit kli. Yakata ka bangala IT ho. Amar ka tagasngi. Bat nga da duay mi tagasngi mga niga ktien. Kanlong imwat shapi ki ba yot sngaw. Bapinom kit ay haladi. Hadiyan mapila ito yung try. IT no ho try. Kaktien IT kamat. Bapim kit ay show. Pi IT ho try. Shanya ho. Ang Blei, penlong ka, hallelujah. Badai nak tahu ngayang nang ni, ngakwangan ay pip, hindi mapiban penlong ka lenti, hindi mapiban prat lenti, hindi mapiban kerkhu, hindi mapiban niya pensitom. Kajing kadai bangi klem nang ban IT. Ban bangi klem nang ban IT, Ktien U Blei alat ya kaban tre kajingem. Ktien IT kamat, bapi I know how Blei, but pim kam try ya ka ekairu. Haga jingem. Sengap hangan da keren ni gani. Nama kene ke Ktien ke kodor hadu kata-kata. Fitip kene ke Shillong ke Jowai ngan bo da Ktien. Kene ke Jowai ke ba pinkia lut ye ke Jingkyrkhu Blei. Bat ye ke jingem jonga bat ngakwa ngan ai kene ke khot chapi. Fikin mau la da pin pulin ke Bible. Let's say namar ba ngam kwa ba pindu Jingkyrkhu na ke da ngan da puri kene. Buat ladang ngahapan kena lingkot iki wepat ndai ngan chupin kan mau fi sapule him fi ia ke gospel ke jong Marcus kelnong ke bekendai nadu dekat ke bekat south ter kedan ke wege jingja hagaba we brio ubadan khon uba pang uba shuba agamet jong ulek kleng manwat jingiaroh uba hapok met ke jong deki pon pos nem Uye kynduh ki senran surak bat upa duai handai ki senran ki klemla ban pin kia bat kadan ke jingia hala kadan ke jingia kelumar wanu jisu apdeng fiyo inda wanu jisu apdeng singap ngan chupule tang ko wege dekat pet ke Bible kong ko ne ke Bible kong nang ba kendai Marcus ke dekat ke bakat san kong ne kumne ru tau pai baro bagi la yo iu ke la sngo kendit bagi la pet ju ke la ngu iu ula kli ki ap side bagi we no tau pai ba ule to ula angro ko nong ikai ngala wala ma me khon jonga badano mensim bam nang kren shei ru bu lap yu lempat usai ter tho kriat lagi bria unang swai ru ngong ki sendan je me begin be tikimla satya fitup ujisu kren kene ke Ktien kene ke Balang ke Jingkyrkhu yo kene ke Ktien Finlong Hynniew ika kamba kancha. Pet ujisu angam ne. Ujisu ya to uang ki api ke pateng benrio ke bam nget. Sekat no ngan long lembat pi. Sekat no ngan sya ya pi. Singap hai ini ke Ktien. Ngakwa finda yo ini ke Ktien. Fitip ujisu uang inu kpa. Ubaba yo nu kun hamet. Nganut benau te ke jan. Uba hamet. Deki bon senam. Let you doktor ba, let you ginong kanya ba, let you ginong sumaru ba, let you senran ba. Get back jalade. Ndau jisu mut ban duai. Uklem duai. Fitip uang kumno. Walam yau tu kun jame. Shanga. Hakiwe ki Ktien. Ai tino shanga yau tu kun jame. Nai ba mame. Namalada metang ba nganom duai halor joga jingba jume. Andai lada menang ban lot bat ban ai ya kata ka ba memla show ke jingem bat me ai ke kti ke jonga la me ai ba pangan pen pai shemel bukia. Hallelujah. Bat ngapuli ke jingjang ni ngayo ibo jisuang ai tu khon jame walam fi bonsin ngi padwai bonsin ngi duai ni on fila IT ngi la IT ngi klem IT. But kita ada problem. Balai pim IT ke jing ka ba pim la chu. IT se ke to ke yeng jofi. IT ki khon jofi. IT ulok ye lok ki make pa ki men ki para. IT kai ka ba ke jing em jofi. I know naked sa. What Blei da ka ba pi ba him pi. If you let you try.
Ujisu un ongkum di kumjo. I know itu kun jameshini. Wala mi kun jameshinga. Fitip ndaw ai ka Bible kong. Ujisu ye keren bat u. Bat ndaladep ye keren. Ngas ngutunat bayi ni Ktien. Ujisu ula ye keren bat u. Baru ni ukpa wang ini Ktien. Ladamela ban le ye. Tu isne yang tu yarap yang try. Waliklat ujisu bat ini khona kti. Baru ni ukpau yang. Waladamela le ye try. Fitip ujisu jubab ini ukpau wang. Ladamela ban ngej. Ki bro kilong ke bala. Bertau bangej. Tapi pulilot ini ke jingja nama ngami opar. Uniu kena uyo jingpen kia hang tu. But usa IT no ini ukon haukpa. Ubakot bakia. Nadu ni Sngi. Fika ni Ktien IT. Ka krau palat. Haka jing sngot ho. Yaga jing jaleo juga. Kadai ka Nonglum. Jonga jing Jingkyrkhu Blei. Wajukit ka ikeiru. Lada fikit kamot pikam try. Lada fikam try ke kamu Blei. Fi bakla. Lada fikam try wadi ki khon fi bakla. Lada fikam try ke spa fi bakla. Lada fikam try ke yeng sem fi bakla. Mdani ye ke bangi day ke jangi barok de ke jong try. Nakata daw tongin kit mangi namar ukit mo u. Fitip wat ye ke jing jong firu ukit try. David uruai kitab Samuang nga aingo ye me Blei ba me kit ke jingkit jongi halagin Sngi. Nakataka daw nga yang nang ni bangan keren fi ye kini ki Mawnongrim ki don kampalat ye ke jing jong fi. Singap ngan nyalame pi Jaka shaw Mawnongrim ubasan bat ngan ngan pendap kanir ko de Ktien ko bakraw nga singo benot mangamla ban pendap lut ye kini dagarukum ko badai ngan puli de khat ko banyaw jong sam ga balai bunyo kong ikini Ktien to shong tat how try but shaslem u wat pun kuslai de namaru boman bahagalenti namau brio pendap e ga jing perkhat ga boman fitip ini ga khat ka kraw lada finang ban shong tat how try let's see ga de way the subject kiba ngi bakla gini Sngi kat nungun na preng jong fi shat yo sngaw ya katu ga juk de khat ga baong Matthias kunang ga khat wei ka khat bar bo bra ba jisu ang wan hanga fi barok i batai bar i bakia ga jingket tingan ai ga ba ja thai fi kat nungun ki bala let tang ba ki klem ja thai fitip ka ni ga jing shong thai ang ne fitip ka mon ayu larang syukran lingkot ka ni ga jing shong thai ne kamot ga jing ai Ubriu badang dana ka hukum u yaksat u yakun. Nakata daw jisu na wan changa. Nailet siya ka hukum wan changa. Naman nga ngan ay ka bajatat. Kamon ayu ka ni kamon ngan pinawan changa. Ngan sayap agading fna. Ngan sa ay ka jing ay ka jing ay ka di ka jing siyang tat ka basisya. Fitibam ka di ka bajiliw ka ni ka Ktien. Bunsin ngimla ngin jatat. Hagani ke jingiai lenti. Nai penjen jan palat iladi. Nangban res. Lada fi nangban res. Finyo I kaba pi res. Ka kample lenti. Yo Blei bon pun pao laga jong ka buram. Banya ka pa pi trei ma pi. Bat pa pi yo buram ma pi. Nakataka daw nga kwa menagin Sngi nga sngo benot kata-kata ikani Ktien syong tat namar kadai bakraw sa puli nga kitab Isaiah kalanang ka Ri-Bhoi lana pin puli ka khat ka bakhatsan singap ngan si puli ka ong ikani Ktien ka kitab Isaiah kalanang ka Ri-Bhoi ka khat ka bakhatsan lesi lana kamdap ka por ngan simtam kandiat na kani ka Sohthri na mga kwa pendap singap lanang ka Ri-Bhoi ka bakhatsan ka ong namar kumni wong try Blei tau khot ki Israel haga ba one pai ban ka ba syong tat on pen MVP haga jing jai ba jing shania ka bor chu pi kan long te phim shim kwa e kata udah peni yang ni handai pi ong am namar ngin pet alor ki kulai nama kata te pin pet but ngin shong alor ki bestat nama kata shisha kita ki ba be fi kan long ki bestat ka pamon ada pi kwa e ka bor la jong le e kata ada Blei kwa ba pinang man one pai jo try ban syong tat namar haga bajai ban haga bajai ka bor jong pi kan long ang Bible nakadaw ni ka khat ka bakodor
Haduk kata-kata. Kaba Hynniew, Mawnongrim uba Hynniew. Ngan puli ia ke kitab Sam, kelenong ke balai punyo, sengap, ini pet biang ia gini gedekhat, bat ngan penkut ia gini arteli. Kaba Hynniew, ke Bible kong gedekhat uba pra. To why no naga jing bitar, but ino no iga jing ochla. Wat penkuslai di galam tang sya kabale sneo. Fi lada fila ban weng no iga jing bitar. Jacob wang. Hake kitab hake siti ke jango. Kalanang ka beningkong gedekhat bakat kendai arpo. Wang igini Ktien wang long ubakloy ban snap. Baru betut iga ban bitar. Long ubakloy ban benumkren. Henry ban tut ban bitar. Namar ke jingbitar ke jong brio kom jupen long ka hok jong Blei. Haki wiki Ktien ke jingbitar ke kelalong ka pop. Upala butho ke siti ke jong usha ki avesas no masao ke khat ke bar bun rio wang. To bitan re wale pop. To wat ai ke Sngi kan sep no ke jing bitar ke jong fi. Fitip kani ke baong why no ke jingbitar lani pensange no weng no ke jingbitar. Kene Mawnongrim. Barok ngidan ke Jinglong, way po way ngidan ke Jinglong. Kibangim la sya, bal ke Jingbam la sya, kadena mabangidan ke Jingbitar. Lada fiyet ke Jingbitar ngan syukran lengkat. Lada fiyet ke Jingbitar na egami ke Jingbitar kami na ke Jingsarong. Lada fi kwa bantip ke Jingbitar kami na ke Jingsarong. Na kata daw penjat ke Jingbitar. Hynniew kada lo jom fi kanum sarong. But kanum spoil ke eru. Hynniew lada filala bani Aisha. Hynniew baga patience lani ke jingla ban Yaisha. Kade ke jinglong ke jong Blei. Baru Blei Jingkyrkhu ye ke jing im jong. Kat do ngan puli ya ke khat kaba tong ini puli khat bakhandai. Naba ye ki nongle Hynniew on no. Henry kita kiba up yo try. Kinyo kenti ya keri. Kat do Mawnongrim ubakat do uday. Nang ban up how try. Kaba up how Blei. Kam dega besuk. Tang balada fila yo iki points aneng. Kan pensuk ifi bapin up how try. Namar balay. Fitip up how try. Number 1. Blei udan laga timing yo way po way. Lalu finang man up how Blei udan laga jong apor. Try kat kum ke Jingdan kam jong fi. Try kat kum ke Jingkyrkhu jong fi. Blei udan laga por. Bat pimla pen kelai kata. Kabasa nakaliang jingi kadai. Tungin dan gini Nonglum menginang ban up how try. Ige. Bat habau Blei uang up. Pitip lalu pipuli kitab Israel nang Sohthri. Kedekhat nadu arbu kendai du Ri-Bhoi. Filap bawang wat ki sings mak ki rang samla kin makin kelon koi. Ane kita ki ba up outrai an pentamai boriki. Kin her jadrong ni kitap ni angum ki pukuni kin mare kinom sngotai. Kin yat kinom snolwai. Fikani ke Ktien ke keren syapang ki beri ki benang ban up. Fitip balai hap ban up outrai. Naman na fi up how Blei un hikai fi shibon. But ke jing up how Blei. Kadai ke jinglang mensim. Kaba hajrong baha haga jingiai lenti. Shibon ki ngithut nama bangim la up. Pio ini am bakani ke pertai menta kam la up. Bana bakam la up ke kwa ban yo no. Ban fi kami jimen saw ko bashir kai. Fi mio i bagi brio menta ki poya ke problem. Haba ki kwa i ke jingtung bakan mi no ai da kadawai inject. Ban bagi kwa ban yo no re ke pen kai ke jingpang. Fiyo iwat e kamrat kamreng la injek la ai kadawai bagi kwa ban yo no. Bat kani ka pertai kani ka bapen kirki. Bat kata karungwat syaga jing syaga Blei. Karungwat aga jing long brio jingi. Bangi kwa ban duai menta kamit bo Blei jubab no la syai. Bat ngaduai bo Blei unom le kumta. Un penuan dori fi un shnadori ka jing im jong fi. Un yalami pi ka Jaka ki bakham ban train fi ban equip nakabenta ka jubab ka jaw. Ba undup penlongi fi ba pinlaban kit ia kata ka bo Blei umot ban ai ka jing im jong fi. Nakata ka daw ngan sipin kan mau fi nga keren menta ka Sngi ia ki nyaw tali ki Mawnongrim siya ka Jingkyrkhu ka jong Blei. Kabaning kong Mawnongrim ubangi day banumpun kuslay iladi.
Kabaar Mawnongrim jong ka jingnang ban Shania U Blei. Kabalai Mawnongrim mangidei ban nang ban pensngau bahai la di utrai. Ubasau de mangidei ban nang man IT la di hau trai. Kabasan gadei bangin Shania la map inga bangin Shong tai hau trai. Kaba Hynniew bangin nang ia kaban Don ka Jingiasyllok ong bet no da ta Ktien man wengi ka jingbitar. But kaba Hynniew bangidei ban nang ban up hau trai. Dafi pentrai kami gini Hynniew tali ki Mawnongrim. Dafi peniyang ikia ke jingim jangfi. Finum ngam ke eryong ka numla ki sao jang ke jingim ki numla telap fi. Mara ka bakhat du Hynniew U Blei un penan buram mela ke jong ke kerteng ha ke jingim ke jangfi. Tong ini lek lang ini Jowai ha ke ni ke par. Ko pada ke dok nut ke besngongo mea Blei. Nganget kin try mela ai hangai gini ke jingshai. But kat bangadang hikai gini ngayo snow. Ya ke jingpen slek ke jong men sim koi. But ngadanget kin try. Kandan ke ike bakraw gini ke brio. Ki ba sngap. But ki ba pentrai kam. But ki ba peniyang gini ke Mawnongrim ke jingim jangki. Kinyo iya ke buram ke jame. But men jubab iki. Kinyat na ke Jingkyrkhu. Siya ke Jingkyrkhu. But kinang roy. Haga jingiday bat me. Ni aylot siya me ke buram ko pa. Haga kerteng ke jang ujisung iduay. Amen bat. Amen. Ublei Jingkyrkhu ifi. Kublei Shibon.